Kikmi kikpa kidon kabenta kabakong san na kabenta ka jingim jong kikun kikti hanre lada kimdon por ban sneng ban kraw la kikun kikti kalong pat ke kabu jingma ha ka jinglong jingman jong ki kani ka jingkran kalawan no skatri kisnong nongra uba penshai bor lang pongro ha ka jelang thang bombiti ban penpau ka jing solem yu habret ubarang news nam karta bola shap that ju bor ya ka jingim jong u uba penshai bor uloong bakilong yeng menta ki bon kam ban pulut por ban pej ya ke baca haki we ki long yeng hanrei ki klet ban pulut por ban pej ya la ki jong ki khun ki ti nalor ka taw lo ong ru ba ki me ki pa ki dei ban hikai ki khun ki ti ha ka por ba dei lem kumta ka perthei kan hikai ki bat kani kanwan ra ya ka jingma ni kum ki no yong shnong ni kan turu epi ki me ki pa ba pun pej perman ba ya la ki jong ki khun ki ti ki jong pi wat nom ya pun bun kam thom ban pej ya ke ba jang ka long yeng jong ki we teng teng ni lai pun bun kam bat palat ban pej ya ke ba jang ha ka long yeng jong ki we ni bun kam ban pej ya ki youtube ban pej ke ba jang shi ko we pat ka shnong teng teng kum ki me ki pa ya la klet ban pelut ka por ka jongi ban pej ya la ki jong ki khun ki jongi ki long kum no hikai ki khun pelut por ban ki hikai ki aga pohar ka badai namar la tim tre an hikai ki khun ki jong pi ka don ka jingma ka bakrau bat ka jingma ka long ba ka ni ka perthei kan si hikai ki wadala hikai ka ni ka perthei ki ken nom hikai ke ba pha ka ni ka perthei ka bangi em ka long ka basnio kan hikai tang ye ki basnio Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya